Da kajing temu ban rat ding kongi ki kam sneu. Lempadi ki wedi ki kambean ki belasdang ban kharoi ki than Kyrdemkulai jong Koribhoi district ki Pulit ka Kyrdemkulai police outpost ne kasngi ka khat khandai trik uluber kila penlong da koi ki Jingialang ne ka jingi kundulang hapreng ki Nongialam Shnong bat Senglongkmie jong ka than nak benta ban ya thir jingmot bha halor ki kam sneu ki belasdang ban kharoi ka than ha ka tik jingi kundulang hapreng ki Pulit bat ki Nongialam Shnong jong ka than la yu i ba ki he Pulit Kyrdemkulai ba kanthop yu ba VDS rambai DSP Kyrdemkulai uba Perbak Marweng, Circle Inspector ka Nongpo Police Station, uba Sagar Pakenteng, in charge ka Kyrdemkulai Outpost, klaidon lang hati kasngi, kiblayo uru ban yathir bar kita kiriu pokmat jong ketika than, kata na kabentaban rat ding kongi ikam sneu, ban wan rapat ikabha kamiat aki imlang salang, aki Shnong ki badon hati than. Naki Nongialam Shnong ki bala sakhi ketika sngi kintop uba dondor maulong, Chairman ka Joint Action Committee jong ki Shnong ka than Kyrdemkulai, bar siliang umtrau. Kadba na Nongialam jong Senglongkmie la sakhi dagi jing donlang ka kong ar kharluki President ka Joint Action Committee jong ki Shnong ka than Kyrdemkulai lambat ki wedi ki Nongialam Shnong ka than le batte la kam snio dia ngalet ngasno ba barong ba bakong sanai ke katahi ba piro pinai yiga information yani badon gi kita kijingya kali ba yan bian kenapa naliang jungiro dilaban le ke bagi dei ban le nomor bangin syong ban la ban cover ke ka suruk apsa kunta nginang kam stop kam hangani than bilang guna ka manpower tetapi ai rejing support naliang ka Shnong baro ki Shnong ka ngasngau ba ngila hiban bendu yigini kamro bat poi ka thong ba pi nar maliang ka JC ka wa bat poi jingsnya ba meras ke Shnong. Dekoi hilong mata kan thak ndai sing lan ni ke Shnong. Dekoi ke ba ngakentu ye kirang ba Shnong ke Shnong ba pher ba pina ba sem ba pyong di kirang ba Shnong kasana kala ai bor pi ba pin mana ye kenu ki jingsnya apa Shnong. Dekumbang inga ha kenu ka dong nan ha Shnong 4 i ketiki signboard nan ki adong jong ka Shnong. Dengan kentu ye kirang ba Shnong ba sobha pin snai ketiki signboard. Bable sen na kaliang jong ba Shnong la mana ye ki jingsnya. Dan boleh persa pila ban bat ikibat kem ikibat ban itis sa tigan dengi rusin radan kacing mana na lengas Shnong ka ai bor susu ini bangin trei ban bat ngin rak ding kong ikini kacing sneu maple dara kamdan kacing mana pila kado kamlong illegal ani kamlong ka kanu ka bagi penkenya ka an dan resin pila mana kado ka di ka ani ka ba la mana persa tiba kimbek ban penkenya ka tu dengan kentu ba kenang ba kene kacing Ketre ka jongi kan niat sekemat pakan long kapal job ngak kentu biang yang tiba timbo ye kitu ki adong Shnong sen bila adong Shnong bat nak lian Shnong hi nampak Shnong dia ka buah ba ki IT ye segi Senglongkmie la dik sang samlaban dar bin kong ye kitu ki jing Shnong parak pai